Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Banwanra ya kajing kala hakim lang salang hakasin syar ka khadar hapo ka jela baru ya kajing sensyar ka bakhuit basuba bad ya ka syongsuk syongsan uba Ardent mela Basaiawmoit uba de MLA barim kanong krem constituency lembat kit khot jong u hakasan tere u risau ar hajar ar paway kilapan manapat ba bantau Thymmai no da ka Seng san pertai kata ka de ka voice of the people's party hakatika snipen manapat ba laydon lang lembat kinong kit kam jong kata ka Seng ya kai kabangi i ya ke jinge ke jinglong ke jingman kabadon hapdeng jungi hagani ke jela kumbagano menta pat kumbangi itip baro baga jela ji ka lakenjo san post nem ho ni usnem banwan haga jinga linti ka jong ka jela ndrei galong ka basngusi bahabangi pai shabaro kiliang i baga jela ka jungi ka hiap arsu te namar kani ke jinglong ke jingman ka balong ha kani ke ri ke be ke jingi namar ka jingbam don jong kata ka mon ke baskem jong kita ki nong yalam ginong sinshar ke jingi bat ru ka jingbama jong ki Seng san perthai ki bala don ha kani ke jela ke jingi ban drei ka kum ke jing angnut ke jong Paidbah mengi kum kiri rang ba ngilai rai bangin town no da ka way Seng san perthai trairi le ni riurum ka ba Thymmai but on khot kerteng voice of the people party le ni lingkot VPP bangin la banwan ra e ta ka jingkala ka sinshar ka khada te ka jingkar pat ka jingi ye ki Paidbah kalo wan bani shim bentalang wan bani dan bentalang ha ka banwan ra ya ka ta ka jingkala ha ka sinshar ka khada bat ni rendu da baskem ka bashai baga jing jit ke jong phi ya kani ka party ka bangi la Pynbna ha kani ka kinti ka bamta ka de ke jing jit e ka jingkala ka bashisha bat ka bapura namar kampat judan watang si senru nadu bangio ela ka jong ka jingkala bagi Paidbah nadu bangio ela ka jong ka jela bagi Paidbah kinwan ra e ka jingkala dei tang hapo jela mi khalia bam judan kata ka bangi ong ka tin nong way ka anti incumbency factor te ai ken ba kani ka kinti menta ki Paidbah kin wan ra e ka jingkala ba kan nong sha kata ka jingkala ka bapura ka jingjit ya kani ka party ka ba Thymmai ka bangi kula ka deiru kata ka bangin wan ra e ka sinshar ka khadar ka bas khot ka ba khmat e kata ka thong ka jingi banon ra e ka sinshar ka khadar ka khot kani ka jingjit kan wan ra ru ya ka strong leadership ka bangi ong strong and decisive ka bumut ba kinong elam ki badan ka sarkar kila ban shimi ka rai bade ban rai ha ki kep ki be ki bangi ba ki sarkar ki mla ban shimi ka bakum ka takarat bat kawai ka ba ka haba pijit ikri ka party kanon ra ikri jing shongsuk kumbangi lom tang i ba ka jing shongsuk kala sedang ban sentut nyo na kan ni haka jela ka jing nangta wanra ru ya koroi ka par ka ba kentup lut ya baro bat ka jing ya teli hapo ka jela kata ka dei ka ba ngi ko ban Pynbna ba ngi ba kan ni ka long ka khubor jong ka jingker man ni ka chat ru ni te ba kumbangi ong ni smu thu ya kata ka kom prakhat jigi Paidbah ka dis ki Paidbah ki ling a ki pisa ka don ka jing slow ting ka don ka jing slow artetin ka don ka jing bam yaj bet haki an ki kanun nangta ka jing bitar jigi khun samla bat de na kata kada ni smu thu shai ba ki Paidbah kin ai ya ka jing ka shan ka ba klain ka jing kumba ki angnu pat ngai ba ma phi hang ni baro ki badon ru phi smu thu ya kan ka sur dan ka jekran sharum shani tingim don jing arke te mo kumba ka don ka jing tho let's say haka Bible it is written in the scripture mo that the love of money is the root of all evils so in the case of politics and in the state corruption is the root cause of all the problems te namar ka takaraw ka thong ga jing ni kwa banwan ra ka sinchar ka kharar ka bakoi ngin pin so thu ka ni ki Paidbah baga jing bam sap mani ka kam bam sap ka de ka dawba ka ba prolongi kumni te mangi ru ki Paidbah ngim dei ken ban pet lani ban ya kren ya ka bor pisa tang ha ka por election ni la kren ngin sawan ra ki policy ki bengi ni kren nginu me kren ya ka bor pisa ka por election
kaba ki kertong ki wan terwas ye ki Paidbah le se sana jar si koja kaba lut no ong tu ringin wan ra ki policy ki balong sustainable lani kaba ye kersoi kata ka jing ka kamai ka kaji ki Paidbah dan shibun nri ko mo ong ipi ondangi la launch ye ka party organize November ngin sa spell out ye kita ki programs ki policy ki mat ki bangin bu manifesto ngin sa spell out ye ka vision statement ka jingi kidan sibun ki jing konkret ki banga kerpat ye phi ki prok bapinesha barni te yamantang nge kani ka jing thu ka jingi bangi khot ye phi bangin chu Pynbna ye ka rai ka bangi don kala bayang bat kunjuru ngila pensngo ye kini ki hot juga ad hoc committee ka bangi la jiet bat bangin ang ya mat pan konkret kalinti kalong ka ba ndre ka mongong ye phi ni don ka jingai ni don ke jinget kum ki banget kum ki kon kristal bon ki badwai nam ta ka jet ndri kini kisni ngi ngin long ki David ki bamdon ye ndri ki bakloi ben ye kun yu golet ri ratba te namar ka takataw ngange bakan long ka bakla bangin ong bo David unum job ye ka thma dang menta mo bat ki bon ki nyu ben ki kheben yu David de tak hadu onde kila iye ka kli jung golet ka kti jung David ki sa risa ki sa kanhoi ki sa ai buram te ngi don kata ka jingthmu bangin yeng rangba om da ka bor pisan de let che ki Paidbah ban pensngo tho ba phi don kam ban sngo tho akani ka kep bangi don kam kerki ye ka jingkala kaban ai ye ka loi ka basngai nam ta ki dong den ke man di ki tulis kala dai ka poringi bangin kenia ka kti sha kata ka jingkala namangi la shuyo sngo borobor ni jukren borobor kham tam e na kaliang ki kna samla mo ni de ki kna ni de ki samla rong ba kibangi kachibangi phai kachibangi ya ni shu i tang ka jing ot ka jing nam nrei bangin siempre ka lingkor bangin wanra ka jing kala bade ngam i bandon munu ban wan chakmat tikani ka wi kala ka bu khamtam yanga abangi sno bagani ka party bangi don kata ka jingkermen kata ka de ka beningkong bat ka par ka de limba ka ka party kumbai la ongi president chakmat ba hakini ki kindat tayo ki panai ka basawan ngin sa panshai shu ka policy trekam ka jumi but kawai ka banga syukwa banga chu ai tang message ka khindiat ka blingkot boros ka tungi i ka jingi pat ipra haka jela ka jungi limba ki political party ko per wi ba ila ong ba kai ka jingkala ka bangin mora kum kata ka wi ka regional party la bon plat ka regional party kani ka de ka lat ka buyingi bangi de ban sngo thu ba kum ki nong thep bot nani kum ki electorate ni de ban sngo thu i ka politics ba ngim numla ban wanra kanu ka jingkala la da ngim ai ka mandate ka purai ka wi ka party may ba baskem is po person jungi la ong baki bon ki regional parties ki banan hari India bro away kinda pa ye kanuksa ka jungi balay baki la ban ra e ka jingkala kadai baki briu ki nong tap board baki electorates ki jongki hi ki la snutho bakinda ai ye ka mandate ka bapura ka bapaka ye ka way ka party ka accountability ka don ka jingkit clear ka don but ka shok ki pa baro lada kani ka party kam aba ki wanra e ka party ha ka mandate la ni ha kata ka majority lada ngimla mun perform udai Paidbah u start u banwengi kini party ru shuru kata nganut bot ong hakani ka kenti ko banta ti kani ka jing launch ku jongi kini party ru ni one da ka jingkermen da ka jingkentu ki Paidbah ki nong song snong ki Paidbah jong kani ka rim khalia ki jongi ba tong ni snok ti no nang ni shekmat ba ngim nong la shu ban keno inu namar hakaba khaddu hi lada ki bakla kamot sadon ka repercussion yaki khon ki kti yaka pateng ka banang sawan nang ni shahmat ti kani kala ka kabuyingi bangin shim kani ka lingkor ka bakhya ha ki terpeng ki jongi bangin wanra eta ka jingkala namara dangi feel ha kani ka kenti ka momenta kumangin shu ong no ho arpulai kamot hanga hi ka jingpet jonga shimet nim numla shu man recover kamot kala adir ka poringi yin yele stang bat no ti kata ka jingkali ka banga ngabu haki para Paidbah jongi ka iet ki para nong sok snong jingi pe ba kani ka dikalat ni phi ba phin wanra e kata ka jingkala tong ini snok tila to wan chakmat kham tam e ki khon samla gi jongi ken thai ba chinram to na ye o chu haki yeng nani haki jakak ba phidan wan chakmat is not tilang ba ni be a part of this change kum balong ni president jongi na do ba kani ka dikat kabuk ser kala yengi bangin ye dorren kat lang ba kani ka change we will make history together so to say di kani ka dikat or ka ba kala biang ingi hakani ka por na marba kumbong ni president menangi don kam leader uba klan ti kani ka dei ka ya ka kenti ingi bangin iba highlight ingi bangin yo ya kata ki leadership but in penmi ru ya ki second lines of leadership nang ni syahmat dei bangin
bat ya kata ka power haladi ani iba Ardent in control ma i ka ik barakhoi nganget bat ngiyang ka nongrim ba kan ni ka party kan train kan penikai ki second lines of leaders ki banwan nang Asia Khmat nang ba ki samla ki jongi kin sungu thu ba kin wanrung ni ka party kim dei ba ki shuan rung tang ba ki dei wanrung ni ka party kin yo ka training ki hikai ka boper nang ba kin la ban ra ki hikai shaki constituency shi shnong ba ki don ba ki kin dei kita ki future leaders jangan escape